aiso phama kanikan no phaisngi ka ba suk ka ba kamen ha ka karte uji sukres kajing ra ka bangan ai payment ta kade kajing ai un ai kum no pin ong yaki wei plus ngau do jing kermen hajin jinjar om don bala ban yarap yaki kum no pin ong yaki wei la do yaka jing it halakasngi ya lari idea ki wei ban pen ngau ba kum no yaki blano mensim ki bom tip ya kalenti ki ummat ki jaw hajing em jongki don ki jing don jing jin jar don jing slow si man kham kraw ya jing ai
ini dua. Kokpa jangi ubah beneng. Ngai ngu yame namar melakhat jangi katne banyak kiu sekayeng ke jaume. Ban mane ban sakri yame ban pen krau ru ikakerteng ke jaume. Ngai ngu yame ablay namar kajing suma sukher ke basbon ke jaume yangi. Hakani ketayau baro istayau. Bagi sengi kipor balik no baro. Ngai ngu yame ablay. Amelai ngi kimet kibakot kibakia. Hoi melakar khuru. Ya kijingim kijongi man kesengi. Pangilak ban long kumni kamangi long mentah. Na kijing kerkhu kijome ablay. Ya melakar khu kijingim kijongi. Yang rak khandiat sekakam kijome. Ngira karpat ya me pamen pediang iki. Man pengetang iki. Basa kanu kepentah baka balang kan penerkam. Kekam jome kanang roy, kanang yar, bat ya kahima ke jome, anang pen krau, anang pen yar hakani ke persai. Ni duai ru ablay, kamen isnai, pan simti ru kijing em kijongi, hala kasih kasengi benginang, ban yai jame ban syakri ban dan buram jame, bagi jing em jongi kinlong nasya, jing aingu thang apa yubi hakamat jame. Iduai ruham kani kapo nam tau sakit jame pastor lang skor iban sasam hangi kubor ke ktin ke jame ngit kapat amen pen kubor I do men sem khu jame ke ai ke bro ben mi nak sto jong u kan long da sab le kaban thau thamai jing im jongi kaman la ka sngi ker khu ablai kani kapor basa ker khu ri kon samla blai kena jeng special number, kerhui jeng em jengki, kena yailah banlang jeng ruai, kapan uram yame silter jeng em jengki, tu pediang kena bangu, agak kerteng jauh trai Yesus kipan, amen. Dong ya kuplay I mesti aman sengan kipa melim ngap iplay lam wapule badwai kumjung ai kuplay kon samla untuk kujung ruai bamaki kila ai kurang sibentah hubor akan ekopor kujung ruai pengkan mau yangi bahapreng kujung kendu kujung shem kujung ke baharukam dong kujung em kujung ai kujung jisu kalong ke bakham krau bat ke badap namantah ki jing em ke jangi blen kar khui pi we pi we blen nang panan kam roi pi pena shakri ble nak we sngi shakawe pat te shwabeng ni so kupon teng ka jong ble ni bani shamantai ke jing rwai pen ramen sim aso ban khot ki khon samla git khot pes bo shukti mujka palang ka jogi kin yalam hakini ki jing rwai kat to kat ne delhi Shobin yoi kajing selok na ketian ublay limbai pastor linyi yang lang yang ruai kani kajing ruai kaba saus pa sapsan bong lam yang atrai Jehova belgerem lingba kaperthei nganga telot mame tu ai bor betin yang ada keti isnei
Jehovah pelgrem ba ka pertei ngangatlot ba mitu ai bor den yang ada ktis nei kat bangaim te a te la jing ai kat bangaim te a te la jing ai ngan di ko ai ngan di ka ka jing lei lei nganong si liang shu ai ngan bam na mana gospel panuk buka jing ru kat bangaim nganom si liang shu kat bangaim nganom si liang shu onda poi ha rod wa Jordan jing shep ting wan ai kan wan ling ba jing at prolong i triam Jisuan na mi bantan Hallelujah Hallelujah Junom long hari kanan Hallelujah Hallelujah Junom long hari kanan Hallelujah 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 Junom long hari kanan Hallelujah Hallelujah Junom long hari kanan Bin beteng kejing rai ba ars pa khandai ba ars pa tu na ko barem ko kin rat ngakwa men pen kia yanga men shong hakado no jong nga ban pen tha pen do ki blai ba ro pen mi da ka bor nang san yang aji sungan likom kayo ko kin rat ngakwa ko kin rat ngakwa men pen kia yanga men shong hakado no jong nga ban pen tha pen do ki play ba ro pen mi da ka bor nang san yang aji sungan likom kayo likom kayo hot likom kayo likom kayo hot likom kayo nang sayang jisungan likom kayo nang sayang jisungan likom kayo try ken rat tongit kan sa pendei lakas nam kabato watasha banyo kajing san om la ken ya kador nang san yang aji sungan liko
Giêsu ngan ni kom kayo tu ken ra tu pen nalaka jong ka ken ai bor na domen kaya la di ban klen ka jong nangandu yang apan ka bakor nang san yang a Giêsu ngan likom kayo likom kayo hot likom kayo likom kayo hot likom kayo nang sayang a Giêsu ngan likom kayo nang sayang a Giêsu ngan likom kayo try ken rat yaka ni nga duai shisha nga kumi ko Giêsu kikjat balasa pansat par yang a balatut kas nam kor nang san yang a Giêsu ngan likom kayo likom kayo hot likom kayo likom kayo hot likom kayo nang sayang a Giêsu ngan likom kayo nang sayang a Giêsu ngan likom kayo try ken rat metem banga apla kamslem bad hapo kado not one man takan dem tin em om jupai habadu wai shalor nang san yang a Giêsu ngan likom kayo likom kayo hot likom kayo likom kayo hot likom kayo nang sayang a Giêsu ngan likom kayo nang sayang a Giêsu ngan likom kayo likom kayo likom kayo hot likom kayo likom kayo hot likom kayo nang sayang a Giêsu ngan likom kayo nang sayang a Giêsu ngan likom kayo Nam ta prong play amen dong ai khuble ki kon samla ko balang ga jongi lemba ka sab maka talen ga jongki ki chu yala mengi ki ni jara pan haman sem kumne nakabe ka tayo shikabe pat haki jing shakri ble ki jongi ble nang kor khu ipi baro nang pan kamro ipi phena lang shakri shit hem yu ble ki chu em ki jong pi man la ka sngi hangno ma phi dan di pastor benar rengkat patgi ki teman pesan dekat komiti balang ipi ki long khpa ki long keme ki khon samla pai phi khabe ke ye
nakaliang jonga kan iklep mat sa sisian ngai khoble hipi ha kerteng ka ba thiang tam kerteng ka budan bor tam ka chon pnim jungi u Jesus Christ bat ngadap ju so comment berjika ngo yu ble baula penla yang sisian kumne mangan yang apeng jongpi lingban ka program ka jonga habakum ka balang lingba ka program committee kicubo kumne sisian chikwata mangan yo ina slok ko makini ki jeseng pat ba bat ko khobon ka jong ble nakabangin ya slok lang hakane ko por kadesh phangane ka banta ka jingkerpat ka keme u Jacob bat u Yohanes yau Jisu mengila ban Shem na gospel jong u Markus kalenong ka bashipho ka khot lai pusan hadu sa pusan ya kala pasnong rem ngi jingkran ka jonga kini kita khot baro bat kom jong gospel jong Matthias ngila ban ini ka ju hi ka jingja Matthias kanong ba arpho ka khot arpho hadu arpho pra bangsa Shem ru ni ka banta ha ka khat do Yohanes kalenong ka ba khat lai dengan ong lupa ko khobor kan de ka khobor ka balingkot khanang mengilak pan Yesha support bat poblehi un kur khuingi ling mana ketien ka jong u ka bagin puson lang hakani ka no phais ngi dengan numpuli ni kita khot e ban personong reman ko por han reng se pet ka we kita khot hadin ka wai pat anda ka layat ko khobor ka jonga te sha nya chaprang ni phashu chu ble ha ka jing dwai ko pa jungi ubahap neng komning ye dan ki khon ki jang ma ki batngan ki basliang jing shisha jang ko ktien ka jang ma bat ngi pandap ingi dek ki jing bam kan jaman sim ki bantai ban ai bor pat ingi mengila ban san kom ki khon ki jang ma ban ngi putin po brang sa jigala musim khot jang ma bari chukur ko play ki jong mehi namang ipan kerteng jong Jesus Christ amen dong ni pej ini ka benta pedeng gospel Markus kelenong bashipho kada khot lai pusan hadu sa pusan bakom jong se pej ru ini ka we ka benta Matthias arpho lenong ka arpho pra kama se shem ka to ni ka khot have day bat kani ka jing karpat ka keme u Jacob bat u Yohanes yau Jisu dilarangi pai gospel jong Markus kan ni lenong ka bashipho ngini i hangne ba ka keme u Jacob bat u Yohanes kalawan ban kerpat ya kata ka request lani kata ka favor ya ka maka ka kwa na ka banta ki khon ki jongka ha u Jisu relangi pai gospel jong Matthias lenong arpho kedekor arpho terter ni i bau Jacob bad Yohanes kilawan ban karpat hi ya kata ka request ya kata ka favor na u Jesus Christ dilarangi pe ini artli ki benta gospel Markus kanong bashipho bat gospel Matthias kanong kaba arpho i kamba kadan ka jengya pher hakani ka jeng tho ha ka bede bat kani ka jingja henry ngilaban ong bari ka ju hi ka jingja ha ka bo Markus utho da kumwe bar Matthias utho da kumwe de larangi phai skini ki benta kumtu hi ka khar arpho ter ngiu i baka keme jokini ki arngut kala dan lang hapdeng u Jisu bat ki senran ban ngi hang ni bakalawan ban kendu yo Jisu bakamang dekat ke arpho kani ka keme jong Jacob ar Yohanes ka keme jong ki khon usabedi kalawan hau Jisu kalamani dem yo Jisu bat kalapan ya kata ka favor ka jongka ka bala tho ang ni kalapan kai na u
Telangi pai gospel Matius pak nang arpo pada khot ke balai pusan ngi hang de. Kini ke arngot ke laong hi dalade yo Jisu kumbala ong ke keme. Ngi kwa ba men le yangi yak ba ngin sapan name. Tinggi hang de ni kentien ke ba jelio hakane ka jingpan jeng keme jong kini ke arngot kalau ngakwa banpan ke name makini ke arngot ngi komong gospel Matius kini ke laong kini kentien ke bakham jelio I kombaki hukum yo Jisu ki ong ngi kwa ba men le dan ngi hukum ba men le ngi yakane kaba mangi ngin sapan te hape de ba komini ki jaj jingpan lan kini ki jaj request ngilabani issue bun hakane ke testament kaba thamai aring pulis gospel jo Markus konong basipau ngi une ba matla u Bartimayos la khat karpat yu Jisu bau Jisu on pen khia yu nakane ka jing matla jong ki khmat ki jong u dilarang pulis gospel jong Lukas konong ba khat nyo ngi kini sipau ngot ki bapang nyang thole kila ab yu Jisu stenglenti pakila pertajam kila khot yu Jisu baun wan ban pen khia nakane ka jing pang nyang thole ka jongki umjo larangi pule gospel de Markus kalong basan ba Lukas kalong ba pra ngi so no weipat u riorang ba u jaras u takhat jong kata ka sinagog hakapa khun jong u kalapang bat kalajanyap ulawan manik ndo mane syam yu Jisu ban request ba Jisu wan man pen khia e ka khun ka jongka khado larangi page ne kawai ba banta gospel de Matius kalong ka ba pra unu we urang ba sispa ubadon kani ka syakri ka jong u ka balapang bat ka balajaniap unir ulawan ban request yo Jisu bon ayat ka favor na ka banta jong u ka yeng ka jong u ba ka syakri ka jong u kan yo khia bakalang sotenat hang nis phang ni urang ba sispa habawlawan ban kendo yo Jisu utip baruong yo Jisu ngatip ba melong uta ubadon bor balada memon da shisha nai da wan siyeng to su hukum bakata ka ka mga ngalapan habri jingkhia bakani sakri ka jonga kan urlong tikini long kita kinuksa hak bede bete gibril ki bapan favor na u Jisu tinggi hakane kawai pat ka benta bangin ya pusan akan kapua kan ka benta pedeng kan ka jingpan hang ni kan ka favor kan ka request kamde nak benta kata ka jingpen khia andre kade ya kata ka waipat ka jingkwa hak bede bat kata ka jingem ka ba ken jado dilarang ipet hang ni ngi yang ka keme jong Jacob bat u Yohanes ki khun u Zebedi ngi yang ka keme kablawan ban keren how Jisu nak bantani ki khun ber arngut jongka ngilaman ong bagi Gabriel ka ba shim kabu kadi Gabriel ka balong kataka opportunist namar ba katep u Jisu udon ya ta ka bor maka jingla hau mariti kamba ka bola banle kalawan ban request yo Jisu naman tat ka favor khnang ba ki khun ki jongka kin yo jing mentoy naman ka kime ka tip ba u Jacob bat u Yohanes kilong kita ki bajan baru Jisu kidi kita khot jong kata inner circle ka ba Jisu u je don lang baru Petrus u Jacob baru Yohanes hakabagi jiadon bani pulut por haki gospels komba ngi yoi inglaban om ni ka kemiru hang ni ka yoi bat katip bau Jisu ulapan le nakabanta jongka dinamar kata kala shim ya ta kabuk ser banwan show Jisu bapan pan ya kita ki jingkwa ki jongka
maka Bible ko omni dengan khot arpuwe udi ulong haka phakwa ayu ka ong hau to hukum bakini ki arngot ki khon jonga kin yo song uwe sakamon jongme bar uwe sakadiang jongme ha ka hima jongme ngi iban ka keme jengni ki arngot kalwan pan ya kata ka position hakani ka jingem jongkini ki khon namar ngilaban ong hangne ban ka keme yo lese kelaju asngobo jisu uyalap sapang kata ka hima ka jong ublei ka bansawan yo ban ka keme kelas thu baklah kabur kata ka hima ka bekerja do ka bekerja perthai tinamar kata ka kwa ban ki khon ki jongka baru arngut kinam long kita ke belena ong kita ke nongbot kita ke sandan ke jong u jisu hakaba kala request bau jisu unsha yaka uwe unsong hakamon beruwe unsong hakadiang hakata ke hima kaban sawan teh baide begini ki kenja request ngiyui bangi emru kani kipor hakaba ki brio ki let pan ya tak request ki jongki na uble dakaba ki duai handre ki let pan pat na kita ki badon hakani ka perthai kita ki brio ki ba don bor ki brio ki ba kraw bor kita ki badan ki influence hakata ka office ka jongki ki badan kata ka bor penyerap iki hakita ki jendan kam ki jongki ding ini ka juk ka jongi ka pemerintah hakaba midan justice show midan jing besar show ka bahak hakaba ladang liwat kam wat jamru desho dakata ka jingla lani dakata ka merit jong ka jingim ngi beki break le ban wat bani kendo kita ki badon kata ka bor haki bani rap iki nakabanta ka wat kam wat jam mat kumta terter bangi mantaru umtang beki break le bani kendo man wat jingrap nakabanta ka jing yokam sakita ki bor ki basalor andre ngi mantaru hakabede bat ka jing liwat admission school ru ladan kam menwat kita kibri ke belaban ai jing yarap kata kade ka perthai ka jongi ka pamenta hakata ka jing liwat jing yarap da kita ke jing pan na ka banta kita ke eke ke belong haka jim ka bekerja do pat memusingi klet pat pakum ki khun ke jong ublei kum ki khun kristan abangi ko ai ta ke eke ngihapan lechu bleshwa ha kajing duai disul ang puli ni dekat ki babun yui bau jisu ula sngo kendet ula pai sakani ka kemi jing ki arngot ulaong pimtip yak ba pipan pilabandi yakani ka khuri hakaba ngan sadi bar pen baptis pi dakata ka jing pen baptis dakaba lapen baptis yaga baro kileong kini ki khon ke jongka ngila tu jisu lai tho te haki wang pin yo di sisa nakata ko khuri jonga berata jipen baptis dakabala pen baptis janga en pen baptis pikan handre yakaban song sakamon jonga maskadiang jonga kamlong ka jonga ban ai handre tang hakita yakiba ukpa jonga u lapan kre tingi hang nebo jisu ruong banyo ya kata ke position haka jingim ya ta kardan ke mama pi angnut kam song haka mon jonga hade ka song haka mon ukpa jonga katkum kata ka jingpen kre bakatkum kata ka jing ai jong u dilarang pule Matius onong ba arpau kata khot ba saupau ngi hang ni bau jisu ong kani kawai pat kajing batai bansong haka kamon jonga makadiang jonga kamlong kamon ka jonga handre kalong ya kita kiba la penkre ya ka te kani kawai ka dekhon yu bau jisu ong ni ki arngot hoi ka de katkum kamon ka jong khpau ba beneng uban sai happy handre kani kawai ka bantang yu upan kan mau ong ban long komta kadan kam
ba pen da pen kre ba pen da earn hi ya kata ke ka ba ma phi kwa ting i ha kan ni ka jing pan ka jong ki ban long khrau ban sang ka diang ma kamon jong u jisu ngila banong di ka jing pan ka ba bakla namar kem simla pan ta ke ki belong ki jan kam ki ba kenja mensiam kini ki arngot u Jacob bat u Yohanes kiladan senda jong Jisu la lais nem siteng kilai i ki kamba ke jong Jisu kilai osngo ke jeng kai ke jong u Jisu kilai dan hakti hakajat jong u Jisu hadre kalong pasngusi pa ni ki benta ki ba shadin jaka ministry jong u Jisu kine kila so tho bakla i kamba la leno elot kita ki eke ka ba Jisu ulahi kaya ki shakmat nama kani ka demand ka jongki kalong kata ka demand ka ba bakla tiram ta jungir bun bun sin kum ki khun kristan ngim ju pan no ble ngim ju request ya kita ki favor na manta ki eke ki kan jaman sim bun bun sin ki kan mau yo ble tang ha kapang ka sitam tang ha ka khem khat ngi dwayo ble kom ha kitu ki por babu mosen ngi pano ble ya ka spa ka pho ka long ren yang kap kan ja per the ban ngi pan ya ta ka bor ka ba ngi dan kam ban exercise halaka jong ka jing em ka ba man la ka sungi tilada mangi hang ni ngi ya su tho bakla shaphang u Jisu bat shaphang katak e ka ba mu lawan hat commission sakani kasla per the ngalaban ong ba kita ki eke kijing persang ke jongi kilong ki ba le noe tingi hani kini dikhat ki bobot namar ba kani ke jingja kalaja hakmat jogini ki waipat ki senran maka bible ka ong ba kita ki waipat ki senran baro si phongut habakli osngo chaphang ki jekran ki jong kini ki arngot ka keme ka jong ki ban u Jisu kila ya betar ya kini ki arngot baro sipara dikatahi kalong ka jing sisa ladang yo sngo ya taki eke ki bolong i kumba kilong persya ya kata ya kaba ki weru ki kwa namarba kim ya yo lang kajulong ba ki brihi ki ya betar ladang yo sngo ba ki pan ki taki eke ya kaba makiro kim yo ya lede tingi hangir begini ki spongot kila bitar kini ki arngot namar kita ke jingpan ke jongki i kambau Jisuru u nom ai ini ki waipat ki spongot te Jisu kambau ni dekat ki bobot ula khot yiki baro ula ong haki pitep baki siem ki gentle ki le traikhle yiki bar kita ki bakrau ki le donbor halor jongki kanom longkum ta hapdeng jongphi handre lada unuru umon ban long kraw hapdeng jongphi to ai ba unlong usakri jongphi balada unuru umon ban long rang ba hapdeng jongphi to ai ba unlong mrau jongphi tehang ne Jisu Ukraine kita ki ki belong ki jing sisa wa nuk saung pe kini ki siem jongki gentle kita kibam nget ble tak kata kabur ko jongki tak influence ko jongki kile donbor kile try kle ya kiwai pat namar kidon kata kabur haki berjuisu ong pite wanam kwa ikata ka position ka bakenja perthai wanam ai kita jingkwa ka jongfi kinlong kiba bakla halala phikwa kumta tukan mau ba lada phikwa ban long kraw lada phikwa ban long bakraw phihap ban long sakrishwa balada phikwa ban long rangba hapdeng jangkewe pat tukan mau ba phihap ban long mrawshwa kabamot bau Jisu ong hangne ba phihap ban sakrishwa yakiwe khnang ba phin yoban poi sakata ka ei kabama phi pithrang ban ma phi
angnot dia kini katakan isni ngala pulih ya kawe ka artikel bakata artikel ke keren sapang kini ki billionaires jong kini ke perthai dia kini ka artikel ka fokus ya ka kapa kini ki billionaire kini ki businessman ha ka perthai menta kumno ba ki reuspa baling baning artikel apa kila research kilap ba lajan baro ni kini ki billionaire jagane ke perthai haswa bikin long billionaire haswa bikin long millionaire ki sedang shwa dai tai kam ibarat kombala thok ni kelas sedang dai tai small lani tai humble beginning haga jingim ka jongki bagian artikel la jer kerteng lo di kini ki nong thau jong ka Facebook ka WhatsApp ka Amazon ka Apple markani ka company Dejan ka Forever 21 bakumno bagini ki brio kraw kini ki brio ki brio spa han ka juk jongi ka pamenta kila sedang daita ijing sakri ibaret batkumta ka jing trishitam ka jongki baraka jing kurkhu ka jong bleng la banong kani ka company ka jongki kala nang he kala nang yar nakowe ka snem shakawe pat barkarpang namtani ki try jongane Forever 21 ki badejan company ka pau nam ba menta bale tho bakini shikopal ka sedang ke kani ka company ki de ki kristan na po South Korea tiu jisu ruang la ko manlong bakrau sakri shwa kita ki baret ada ko manlong rangba to long marau shwa wanam kwa ta shortcut jong ka jingim phiaban earn hi phiaban deserve hi katkum kata ka jingyo ka jong phi nau khpa ubahab neng balangi pet bhai ka ni jing kren ka jong jisu Ukraine ya kata ka servant leadership kata ka servant leadership kata ka jing sakri iwe ya iwe hakadur jong kata buong jisu hang ne banlong servant lane banlong sakri shwa yakiwe ti habe kren sapang kan ka servant leadership kade ka benta ka ba ngim jukham yakren kade ka benta ka badan kam hakan ki Singapore jongi ka bamenta namala rang ya sharum shaneng ngiwi bamnan sho ta jing sakri iwe ya iwe ba khamtam ni gam ki khon kristan ru haka balang ni me sakri sho iwe ya iwe I kamba kan jing khot kon jisu bang sakri iwe ya iwe kalong ka ba khiathan war jisu de khot ka bur ong kum ne kumba khunu bre shimlawan ba an sakri u Andre bau un sakri bad baun ai yala ka jingim makan long ka jingsu spa ya kibobun hangni jisu wai nuksa yelade wa hangni ukhunu ubrium shmlawan sakna ka parthai banyo ya kata ka jing sakri hanri lawan ban long sakri bad ban long mararu namanta ka jingsu spa nakabanta kinongpop ka bakanthop yanga bad yepi balangi pai bhai ne kabanta ka kren chapang kata ka self sacrifice bangi haban sacrifice yelade nakabanta kiwai pat padahang kren chapang kan self sacrifice ru kade kabanta ka badan kamba hanre ngim jukham pentrekam baka jengkel de kalong manohi bala ban sacrifice yelade manoban sha shitam yelade nakabanta ka jengker khu nakabanta kiwai pat mengalaman orang ni berkata self sacrifice ko dan kamba yanga badipi hakan ka juk jongi ka ba mentah dia syu sakit bekut jong ministry ka jong ujisu ya kata ka servant leadership ya ka ba mu ulah hikai ya ki senran ulah leru da ka practical demonstration ujisu umtang ya ka ba mu ulah hikai andre ulah leru Tila dangi pulih, dangi pai gospel jong u Yohanes kalenong kaba khatlai. Kitu kita khat ningkong ter ngin yu I. Uno Jisu
hakajing songre ke jong u ula sat yaki kejat jong ki sanran ke jong u balan pelin kini kita khat ngin yi bau jisu hashwa jang ta jing khawai niam ka jing la hakata ka jing bam ja khaddo bat ki sanran hadem ulatib eta ki development ki ban saja bat u bahadian ru kumbala ong ka khat ka baar bau latib lupa bau syaitan ulah de ban rung hakadonot u judas u bansa dino yu bau latib ru hashwa bau simon ru un sa lenno ya u jisu hade wala daw latib eta ke ru ulamon ban demonstrate ni ke namanta kini kisanran jong u te ong mni ka khat ka basaw ka basan ula yeng jaj nakata ka jing bam mit baru labu no yala ki jankop marbola shim ya ka janyat ula panpo ya ladi hadin kata ula theum hakadabor bola saman sat yaki kejat jong ki senran bat ula nyat yaki dak tak janyat yakaba ula panpo ya ladi tinggi hang ni bau jisu ula shem yang ka benta ban pen sai kejat ki senran ke jong u hakaba ula shem yakadabor ber ko ula saji kejat ke jong ki badak tak janya ka ula panpo ya ladi ula nyat pat yaki kejat ki jong ki dia omong ke dekat ke bahan rio hadim bula poi hau Simon Petrus uni tu laong yo Jisu ko try memen sat ki kejat jonga Jisu la jawab yu ong yakaba nga le mem shempang menta Henry mensa sotho hadien kane Petrus laong hau menem yosa ji kejat jonga lano ru ujisu le tho ho lada ngam yosa yame menem yo benta satya lem batnga Simon Petrus laong hau ko try tang ki kejat jonga hanre ya ki kiti mari ka khle jonga de ting hene Simon Petrus u sngotho baka kam ban pensa kejat ya ki we kade ka kam kaba ethan baka jing song tho ko jongi ro ko society ka jongi bat hang no ro ban khata hi ya ki kejat jong ki we kade ka kam kaba po namar ba ngiui bakan ka kam joka jing pasai kejat kamde ka kam kaba ngijiui kabalong normal khamtam hakipor ko Jisu hakapor ka jongki kihapan yai kejat ko umru kabaduna yolase kejat ke jongki ki jabo bat ki butho daga khando bataka sep ka jongki te ban pensai kejat iwei ya iwei yolase kadika kam kabam la long ting yoi hangne bau Simon Petrus su thu ban ka kam pensai kejat kalong kabae uang yo Jisu kumno kat mame men pensai ki kejat ki jonga hari Jisu ong lada nganam yo sat me menem yo benta batnga bersama Petrus namar kata uang ko try tang yaki kejat jonga reto sadru yaki kti mari ka khle ka jonga dakaba me hi me pensum yanga khar ba shipau Jisu le tho ho utayo bala pensum dan kam handrai tang man yo sat ya laki kejat te ulong khoi paro par komta phiru philong ke ba khoi handrai baro namar ulatip uei uban sadino yu namar kata ulaong phemlong ki ba khoi baro baka Bible ko ong bahadian bo Jisu uladep ban sat ikijat jongki kamang dekat ka bakhat ar ulshem ka jankup ula shong shanyapat marula kli ikisenran phiatip ka ba ngalale yepi khat ka bakhat lai phia khat yanga ko nong hikai bat ko trai
pia ong kabadeiru namar ngalong kumta namar kata lada manga utau bau trai u nong hikai ngala saji kejat jongpi kadai ya piru bapen ya saj ya ki kejat parlok hi tingi hang ni bo jisung sung thu baru tipru baki sendran ki khot yu kum utau trai bat u nong hikai maruang ba namar kum utau trai nong hikai jongki namar bola pun sai kejat eki hakata jing songret ka jong u makiru kidai ban ya sai kejat parlok hi dekat ke bakhatsan namar ngala ai ya ka rukom hapi ba phiru pen yole kumba ngale manga hapi tingni ka jingle ka jisu ngi hang ni kala kala long pan ban kum ko hukum kata ka rukom lani kata ka tradition hakaba kita ki bobot yu jisu kidai ban le iwe ya iwe kumbau jisu hi u lale yeki ti have kren phang gani ka jing pan sai ka jat ki don ki balang ki brang bot hado menta hakaba hakabalang hakita ki sngi karpang ki ju pan sai ka jat iwe ya iwe hade khamnyar par ini ki sngi ki por jungi ki bamanta ngin yu i ba kinyale kumta haki babon balang dia ka college ka jonga nga poli theology ada pirung hapo college ka jongi hapo kata campus ka jongi mar surung hi kadon kata ka dur lani kata kanja jingshna jong kini ki ting shop ki badan arngut uwe ubapan sai kejat ya uwe pat mar hajan jakata ka jaka ya kaba lapani ta kadur jong kita ubapan sai kejat uwe ya uwe pat la tho ini kentien na ktin greek alithion test and agape ya kaba la shim na ephesus sau khatsan kabamut ban kren lane man peni ya kata aka ha ka jingit tada paring laban ong speaking lane true thing in love ngilaban shim na ephesus sau khatsan de ka college ka mapule ha ka sngi foundation de ha ki por ke bamenswa u principal jang ka college u haban pensai kejat ya ki staff jang ka college barok kowe Henry hakini ki katukan Islam hakapuar ba mga nga join po college ngalakali no taon no hikay ujongi balay bagila pendekot no ya kata ka tradition man pasay kajat iwe ya iwe haka foundation di jong ka college ba taon no hikay ulaong bagini di kisingki por ki ba ba mat ki ba janjar man pasay kajat iwe ya iwe kadi kakam ka ba tan namar kata lapan sange no kata ka tradition ban pasai kejat iwe ya iwe pat rekambang ihang ni u jisu hakan ke jingkren ka jongu damot than bangidai ban wat dabar bangin pasai kejat iwe ya iwe rek jingmut hang ni ka bamut ba ngin ya shakri iwe ya iwe da ka jingiet kamau jisu ulapan iksendan ke jongu kerpang ikini ki arngut uwe uban sa dino yu mad uwe uban sa lenno yu rekhar bukhan riu jisu ong shisha ngong happy ushakri umlong kraw manyukan rat jongu lemne u apostle ubakham kraw yauta ubala pha yu rekhar bukhat nyo lada pitip yakini ki ru suk mapi lada phi le yeki te jisu kran sasisen upan kan mau yeki hoi philatip hoi phlei yekini ki ru hariong ban practice ban le kalong kabadon kam nama kata ong yeki suk mapi lane long utau bala kurkhu lada phi le yeki
Ti have ekre habang ekren ni kanika servant leadership. Doble ni rap ingi hakanika por. Makum ki khon jong ka balang. Nginmi nang ne nang ka balang shakaparthe. Bani shakri iwe da ka jingit. Tang kataru mangin soto bahaba ngilalong Kristan. Kita ki demands ke jongi, kita ki request, kita ki favor ke jongi ya kabangi kwa bauble unle ingi. Makinam de kita ki jingkwa tang kiba kenja do Andre bangin kedmauru mangidan kam ya kita ki kiba kenja mensim. Karpang abangi kwa abangi panau Jisu kita ki nyapan kenmau bakte jingkerku ke debenlong ke jingkerku yegi barhabau boleh lah kerku padingi ngila benlong kita ki jingkerku nakabanta ya ki waipat desa sila nangi pai Ephesus kalau besau khat khatsan ya kabangala kedau menne nakhasi kongkom ne Henry dakaba lehok haka jingit ngin yo nangsan shau haki ake baro ubalong ukli u krisken dakaba lehok kabamud dakaba trishitom haka hok dakabangi dakabangi keren dakabangi yat hakata ka hok hakata ka jingit rude kata ka jingit hene ka tho ya kata ka unconditional love kata ka agape love kata ka jingit kabamdan da kita ki condition ki bofer ladang ile hak hakata ka jingit ngin sayo ban san ngin sayo ban roy kata ki ake baro karpang kita ke jing roy ki jing san ka jongi pat kin thau pat kin poi shauta u khli u jongi u bolong u ji sukris to blai on yerap ingi lingba kane ka khubor mengilam syakri hak yo Jisu hangno ro ngine syakri para banget barata jingi ke badan hapo jongi ngin mi pat syakparthe pan pau ta jingi ka jong Jisu lingba kata gospel ka jong u haka jingim ka jongi to blai yerap ingin kurkhu ingi man ktin ka jong u na banta kuburom ka jong u blai amen. Tungila poi sakaba wana artat ubren isnain kurkhu yingi lingba kijing yeshemanta ka jongi kumni na ro bastang kijing ruai khubor nak tinga jongu kinyo jaga em ka jongi bangai khoblei phi kwe kinong yeshemanta ho na duki ashas kinong ji aingo masani badwai jing aingo mat kumjuru i nangilam jing ruai organis bari phiru kiwe dan hane gopor boblen kurkhu ngi lingba kane kajing sakri kajing mane kajongi oblai hakane ka no phais ngi ino jora khado jane gopor sab ngi ni apan wai no kajing roi ka pa shispa san phuwe rene jorang so komen hane kopang lam item san sipa swet so an karpat in bu kajing dwai lingkot man plat ngi na kajing kurkhu panwai to kajing roi shispa san phuwe nongrem ka balang hang ne de Jisu Christ utrai ya perthai bajat kat ne daka on thau thamai naneng wan ban penim man long ka jong uhi ban palat na ka jingtem uyeng ban yapli to ka jingrai ka shispa san phuwe Nongrim ka balang hang ni de Jisu Christ utrai ya perthei bajot kat ni daka unthau themai na nengun wan ban penim ban long ka jong uhi ban pelat na ka jing tip uyeng ban yap li sin jat
kabalang bakut halor kasla pertei namar ubin riu kut baro kilong kawe kanam jong ukiaro buthelot lakas nam jingker men kawe baro kaju kami kibam lapun sin kiyo kren beng namar bunjing ya per laslem ruki sha leben nong shun sao dong kiker hin rei riu kut kiai sha lanu ki ong kan wai hadin kamit baken ja kan pei ka step pernai hap deng kit ma bon rukop babun ki jing ya pa ki mi linti ka burom junom na ki man lai balang bakrau shiteli linti shata kawan andaya kangin yohi jingsuk ngin yo ban man kawe ban rikut haneng kublei ha uwe lai rikut na pertekeleng burom yang iki ai balang bakrau shiteli kata kapor kajan jing duai ruman kaski atrai Jesu Tuhan. Tuyên duai nhà người mẹ cô trai hấp dẫn nhiều sự người cái gì sẽ trong cái tiền của bố con đó cái dòng mẹ lòng bảo sự cái dòng mẹ pastor các bạn phân cân màuอย่างนี้mà cái gì trongนี้cũng kịp rồi như đàn cam mà nhỏ nhà cái tiếng long tiếng sung riết nhà các bạn mẹ của con rán mẹ ai cái gì cái của khảo na đua những sản phẩm trong mẹ bát cái tiếng im trongนี้cũng Christian cô trai vì cái gì cái các bạn đàn cam ya kaban yo kaman sem keting I di teldi ba keting songrit kam tam na kaban ta ban pen krao ya kahima ka jong me lama ka jik sikri jong ni trai it ya rap yang I ko trai ha ba mi nang ne ba gi yo pat gi ni ji sha jong ten ko ro jong me ko trai it ba ni yo ya ga jing si sha ka jing songrit marbor kan yo long ha kim sem mi don ko jong ni kerhu ya pastor ibala ai kan ke jing sisa kan kai ke bokodor ko tribe it hoi ai ko tribe I kan ko jing khia mat kum jo re kha yeng ka sem jong I pa ro ko be ko tribe ma inang la ya ka ban ban pentulun ya ka jing sakri ya me ko tribe la hang no la ka balang le hang no ro tribe mat ha ka boai to ai ro ba ka jing ai ko jong Jesus tribe no ni no sus pa bi jong ba ka bafla ka jong blin pon jukut si bon jukut lem ka dis lo bathiang sai bor ba jing hun ka jong si ma ko ki lai jing khu le mai we to ki lang ya sang dap ka hai ni we pi we rang khat bat ki sikri ki be ro dan brong kaleng kari por te jo na do menta cha do ki bom jukut ro